Henry lada unu umut ba ule bom idei ya ke kon soti jung u lada kalong ba palat ka ayom kendrau jong ka ba lada don ke ba don kam gum ta tu un le ke mon unum le pop tu kin yeshong kurim no kamut kum ni lada don ku pa le ni unu men para haga culture jong ki jiu kalong gum ta culture jong tu spa se men gong long ta mdei tang jong ki jiu ubriu lada don ye ke kon ke ba kon kendrau ka la ka ayom jong ka kala dir kalak poi lada usngu ibit ika bakan syongkurim ulak bakan syongkurim ika heret kot kaba lai punyo ko ngum ni lada pi syongkurim uklam le pop ko la punyo henry utau ba yeng scam halaga donot but bom don kam henry udon ka bor laga monhi ula kut jimut yekene halaga donot ya ka banri kendong ya ka ta ka khon soti jing ule kambha mod ubriu kpa le ne hemenu para le unu guardian ba pej ye daga thesati uba kurjimul daga download ang nga te nganam pan ye tho ini khon jinga nga kwa kan ye sa kum ne bagan shakri yo try klem jing panwet but uda mut skem laga download wang uta u kham le bha ban yo tu ba pan chong kurem yela ka khon thesati jong ka jing shong marwe kada ke gift kada ke way ni ke jing aji syakam dei ga banong ke gift re ngadong gum ni kada ke choice one of the best choice kada ke choice kat kumuni ke khot ke bla punyo ke singleness ke jing long marwe ke jing shong marwe ha ke dei bat ke jing shikri utra gen ka khamla ka shong marwe ban ye ke ba arngut mdei suk ba shong marwei ban yo le yela kata ka kam jong ka jing ko arha jongi ya ka ban im na ta le de ban shong marwei upol ukren ka don ka daw bale shong pidop shong marwei upol batai ban shakri kambha yotrai pol ukren haga kontes ka de ni ubriu ba shong samla u ba shong marwei ude ba pentikna ba ka daw go bo shong ka de ba un shakri kambha yotrai mdei na gano ro ka daw upol klem ong ba khala na mata ki wero ki daw re ukren kum bru jong blay shaki bru jong blay ba ka de balong kum ta lada pi kwa ban shakri ye ga mercris kamla uba pishong marwai so na mata gitu but kene ga kambha kene ga choice ga kambha ban ye ga tai apostol paul ong dan ki bru ki ba la temen ki yai perkat sa ye kene bagi snow sa den gi snow sha ai no kam dei balong ta ke dei ga way ni ga choice ka ba best ha ka jim jong pi ngayo i ye ki bru ki balong gum ta ye ki ru kan thai sorry nei ru kan thai ru kan thai rong yo i ye ki thai so ti rong yo i ki ba shong marwei ki ba shong samlang to ngayo i ye ki bru ngamat ngayo i dala de gi khmat do baki da shakri shisha yo trai ha ga jim jong ki bara bang ape ngai i yo so jong ga hok jong ga ching trei chitom jo ki ha ga mer chris kalong kabada dap de ka burom shisha ngai i ye ki bru kalong ta pidei pan sngo corridor ye ka jinglong ye ka toga jingjet jong pi balong ta don ki bru ki bomde namar ba ki jet re namar ba khalap kumta kat chaba lap romio kat chaba war romio so khalap na kumta jing im de sep ai ri kat chopal kat tu dar strong temen dari ki lenti ba ye ta ka bompat ka banom jia sho ngin dei to ngin face ye ka fact to ngin face ye ka reality to ngin pen kelai kom perkhat la don pedeng jong pi jong ki briu mano bala ka ayom jong pi kala kot ka ayom jong pi kala po tu pin pen kelai kom perkhat pim dei ban sha bombat daga culture jong no haga pertai pide ban sha bombat daga culture jong ga ktinu blai baga ktinu blai ka yoro ka pen krau ka pedon burom ya ka jingjet jong ka jinglong single jong wepuwe ubriu jong wepuwe bangai upol
u yoro u ai ka burom ye ka jingjit jong itu gibreu so kumta tiu ta u pensyong kurim yaka ule bhaken reuta u bom pensyong kurim yaka ule kambha ken pimde ban ngorem pimde ban sadin pide ban koridor ye ka choice ka ba pije wala rakam dai ka choice jin sha bila jit tamba ka lap pi belom tu pide ban pen kelar kom berkat ba pide ki breu pide ban long ki breu la da pinang man pelar pen kelar kom berkat lobby pin yo i ye ka perthei kambha pindon ye ka better IQ pindon ye ka better world view ye ka jing yo i ka perthei na ka nongrim ka kambha na ka angle ka kambha ngaso thu don ka frustration haduk manta piti balai bidon frustration ye ki besomar wa haduk manta ka ayom gala der ki frustrate ka dai ka daw de om na mar ba kimyo ka daw de na mar ba kimla ban sha ye ke jingkren jong ke imlang sa lang ke imlang sa lang ka dai ka ba kren klem perkhat ni la kat philende di la kat phalende ya ki bom don khon ro teng teng ngan thu phi teng teng pi kwa dala yo yo briu la yo yo ke briu pigment singi tho ni da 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 andre don khon pat kmi chi communities ban yo khon show san post nem yo khon fi frustrate boro si jing em nado badep ye tho kam dei ban long kum ta lo be kadon ke jing koridor wala da pim don khon Pidon penkela ya ke rukom berkat tangga tae penkela ya ke rukom berkat pidon don ya ke better IQ haga pertai pidon bandon ya ke new world view ke rukom yo i ke pertai da ke wepat ke khmat mdai syu de ke khmat culture mdai syu de ke khmat imlang salang mdai syu de ke khmat kimi kpa jangi ke khmat jong ke kurga jangi ngi de ban yo i daga khmat ublay daga tin ublay bakam don jing baklai ai wala da phim yo khon wala da phim don khon naga ta daw ni nang marwai da ni le no mar yo da yo ru pat kalong umta so gai ba bakla da pishong marwai ro kam bakla hai da la da yo lok ya ga lok ro teng don khon ke bakla ayu ban shong marwai nang ta kini pat ke badan khon kyang haleluya ai ngo mitra bangim long kumaki ngam long kumaka ka sa marwai haleluya ngalalai chiliang makiro kila ya poi hang to tang ba kine sa kum don khon ai ngo bangila don khon gut ne kan ni my goodness phim bej hagor kom berkat phim tip daga berkat kum ne pi ben ye ke jing long marwai ye ke jing shong marwai jong kibri pi ben ye kibri bom don khon nang ta haga por pi dang ong bagom tam dam na ye ro bhai le de bis ngo khan pha lapan ban ke ke jing yang song si yeng jong pi teng la pun khon ta la yo khon pa du khon u bom biang ka bom biang hai khot met kadang mut ngala yo kon meta ngala ngoblong cukum kita ki bai mentapat kawat kahap haying le jong kawan haying le jong ka karma kumbayong ka perthai wala da kam dei tin blai ngas pun kam tawat sangai baya pej baya kerkok na no tin kesi ya penrem ya gitu ki bom don dalak don parro ukon pat jam sei ukon pat ki khmat kim shai pha kon pa long nang tai ngam ong ba baro ken gi balong tha
ki don ki long yeng ki bomat ya kata ki sngo tho snap nga klem kren ben ya kanu kanu long yeng nga shukwa ban pen perkat ya pi bangin om pej po yeno bangin dei ban nyo ko re la ka jong ya la ka choice jong no ni perthai kanu no ga jingjet ka ba ki bru ga jet pi de ban nyo ko re kata la ki jet ban shomar we tip ba ki don la ka jong ka plan la ka jong ka jingthmu la ka jong ka ro kom perkat ha jim jaki pem de nong ni baro te long kum ta ni le dam yo kon da ni ka yeng jingi kan thli kan sa mar we don ki briu ki ba yo kon khat ar khat lai ngot chi po ngot don we pro oinga ta ka briu don bon ki kon jaka chi sin ngale yeng jaka dala temen kum tu kon jaka kala ya tre lot kala ya jinga lot kim don wat sini chi me khali ar kim don ki ba don spok pareng baru ni pro le ka yeng jaki uang ayo ya ke jing sangsot chung ni ke kemi baga sa marwe lo don tamaka ka shet jahi ka satirhi ka pen khoi yeng pen khoi semhi haga jinglong temen jangka uang ngada i sangsot sisa ne ke brio dala kali se egi kon pidon ong kila ya don kon don kitilot pi ong dala bon kon ban ya shit yeng shit sem no pi bakla ban perkaramta namar haga jinglong temen jong ni ke brio ka hab ban face ya ke jinglong marwe hayeng so nai ong ni habadon kon ye shit rem hamo habom don kon pat nei sung marwe la pit don makna i kon teng la dagi kon le kim nang ban burom ye pi kimi pa kam makna chikatu kan ni por yo biga ong i kat idem md la da ki kon je pi kim nang ban perkat pin sa we briu hayeng pin sa jit cha kendong kumu briu bom don kon teng pat ngi don ngi kon ti ka biang kita ke baro kon pat ngop haga jing di ka basniu drops ngi dang mud ba u ajing kimen ngi penbanu penjenjar khot ye yeng sem jingi ale ran ke imlang sa lang kala tip lot pia buri pia le sitomban buri ye ta mla tap ye kene so kini ki bom don briu kyong ni ibang mo ki bom ye ki bodon briu kitu ki bodon briu kyong ni ibang mo ki bodon kon kitu bodon kon kyong ni ibang mo ye ki bodon ye ki ba ki kon je ki ba tips ngi te jong ngi long kumne kitu ba ki kon ki ba tips ngi teng ni ibang mo ki don la ka jong problem wat ya kwa ban ye long kum gi we so hun ha ta ka benta ka pa phidon menta ka pa philong menta enjoy ya ga jing em please ngem don por shi bon ani perthai ka jing em ko lengkot ka por ka lengkot ha perthai lo be don por ban ye thau don por ban ye wo don por ban ye compare ban ye nujor im la ka jong ka jing em kat kum ka pace jong pi ka kum ka bor ka jing la jong pi le ke ta nai pech po we nai sngo po kum nom no ha ka be dei bat ki bom don khon ko apinong kum ne pan klai ro kom perkhat jong pi pin sedang ban em ban yo i ye ka perthai da ka we pat ka khman pin sa kemena yeng sem jipi palat banu bedon kon bedon gwe kiting bo isaya la nam baklau ong to le kemen pha ka balangki namar ka jing kemen je pha ka long kham palat ban ga bedon kon lar pi penang ban pen kelar ko berkat em pin yo ithik kum yo inu prophet ha ga bible to le kemen pha ka balangki namar ki kon jong pha ki khambon ya ga ta ka bedon kon ba ka jing kemen je pha ka kham palat ban ya ga ta ka bedon kon ka mindset is everything my friend mindset la da mindset jong pi ka sajit ja kendong kumu riu khlau pidau bri bokordit la da gar kom perkat je pi kala kelar khtin blai compare la kumno you start to enjoy life pin sedang man lek men ga jingem so yegi badon kon sombawat pe po itu ba shong marwe ki ba shong marwe ki snotho balai ki shong marwe bat kidon gi bari shong marwe ki ba mut ba pri tang ba kim yo la der ke por menta kadon frustration nga kwa banoi pi nai frustrate sedang man yo i sedang ban pen kelai or kom berkat de khmat ke ba thamai my goodness I have my own life this life is special kene chi im kede ke ba corridor kede ke ba kene ke chim gede ke blong peculiar ka ba per na ke we kam dei kum ki we kam dei kum jong pi kam dei kum jonga kene ke chim ka per na ke society kene ke jing je jinga ka per
oh sengapa what you Yakub what you tap mo ya klik jong pi de culture brio sampai kami keparo jong pi la long don gino gi kon pi ban burom ya choice ya jingje jong gi kon pi ban burom ya la ga no ka kep ka baki don burom gi kon pi kitip e baki le ngangai ngam dal la ban address lut ini ke nomor kedai ka video ngai suka ban keren lengkot la kedai chi kai la ban keren hang ni ka chi kai ka long mar khmat mar met kum tu la ban keren kham jrong thang re nomor ka video ka bam space ka bam MB palan sungan penkut hang ni ngai pi sungai tho ka por ka lengkot pan kelar kum berkat pat lekmen P ki ba lengki P ki ba syong samla